dan wa iyan dan wa susuyan Bila benar tetian nga hindi ka jingit ka jong ayapi kanam kerla Hakini kindiap senam bala letno ka jelami galaya kala mat ik jingkius tat haka jingdon jang gibrio ki ba embat uknyang jingpang HIV ka bala kala long ka way ni ki mat ka bakhiatam haka emlang salang wat la ka don ka jing persang na ki babun ki liang ban le kat bala ban telakam yau niu knyang jingpang Hakani ka jilla ka Migalaya AIDS Control Society Max kari ka way na ki snat tray kam ka bala la ban khmi bnya halor kari ka banta bat ka bajia tray barbor ban pen longi ki jing hikai halor niu knyang jingpang bat kumjo ru ban ai ki jing sumar saki brio ki ba em baru HIV Haka jing persang ban snor thu ik jing kiu juga ni ka jingpang ba ka jing ba ka Max ka sham na ka liang shilong mil ulu yo ban kran bat ka Dr. KL Yaubor ka Joint Director jang ka Health Services bat Project Director ka Max Hagajing kran bat ka Dr. Yaubor kala ong bagajing ka bakia kendo ka day halor ka loss to follow up da ka bakdo babun na padangi badani gani nga khyang jingpang wat lagi tip baki pang hanrai kimdi dawai satya kham tam ki bawan na ki than nong kendong namar ki babun ki daw ka Dr. Yaubor kala ong bayamanta kat kum ka cumulative programmatic data ki don hadu karwe jar sanspa nyopo ngot ki badon ya kani ka jingpang bat kat kum ka estimate data ki don hadu kendai jar ruspa nru pusau ngot Kajing ai ha ka ba ngiya kendo ha ka ba ngiya le prasha ini knyang HIV ha ni ga state jongi kadai kini ka LFU ka loss to follow up ka ba ngot ba bon na ki brio jongi ka ba manta ka long ba hadu 8% no kita ki brio ki bang tre pandi yo ni dowai hoit ki tip ba ki don yo ni knyang jingpang tang ba kim wan sakmat bandi yo ni dowai ki di kim di tikna yo ni dowai Habangi krens pang kaniga jingpang HIV tingi ngidon artli ki data semua kawai kedai ka cumulative programmatic data mo kaba hadu uni benai June shterik ngidon kumba khatwai hajar sanspa nyopo kibala register kamot hangni ngidon lang kiba kibom di dawai bat kidon ru ki balak klat kata ka total kedai kata kawai kedai to estimate data mo estimate data ketu ngidon kumba khandai hajar ruspa rusau kajing bom tre jong ini ki brio badi dawai le ni bakantai ki don bon ki damo ko baneng kong lesi bakim da song thop hai ni kajing pang bagi habandi uni dawai bro sinter nanta kebangi I ba bon na kini ki dai ki brio ki baduk mo ki baduk ki basa shagi no kondong kani kajing pang kala por shagi no kondong do mo ti bon na kini ki pani ki down mar ba ki long ki baduk te kim don pisa kabai kali ban wan shagi ni jaka sumar nang ta pade ki don ki baong ba ki don kam ban lek bela kim yo por me leshim ya kata kadawai kawai pade kade kata ka bangi ong kata ka denial mode no denial yu ba kim nget ba ki don yo to khyang jingpang mo nang ta don napeng jong ki pade ru ki ba wa bandi na ki dawai khasi kamba pitip ngi khasi de nget mo ki dawai khasi ki la ban yarap yo khyang jingpang kena kata kadaw ki don na ki niru ki ba leshim no ki dawai khasi kita gede kijing kiba ngiya kendo nakaliang jongi ngila persang ikat bala banwa igilat kelenti kenang bangila ban pasuthu ikini kibriu bakam tam ngile ikini ka awareness mo ka awareness ngile anak por nadu state level hadu district level hadu ki PHC bagi sub center hadu bangi sai pelong ikini hakishnong hakithau hakinong kandong ro pasuthu ikibriu tangkijing kelong ba bonsin kibriu kimwan shagini kijaka bagi batai spangani jingpang kim ko ay ban snap kidon gi bating lesi kidon gitu kidon tu nya jeng pangru teng bagi ting ya keto gajing sya nyong ben na man ki brio kitip bagi di dawai kadon kata bunyi ong discrimination mo ti kiting ya kataru na ta kadaw kim wan sakmat ki bori bet ya ledi ti kan ni gajing bori jo ki ya ledi gajing bang wan jo ki sakmat bandi yo dawai kani ga bu gajing ka ba ma ba namar ba kide gini ki brio iba nak sapreng yo knya jing pang namar kumba pitip hi kalat ban ya dayo ni kanya jepang ka daitang ki dawai ya gitu ki breu ki beladi dawai ni I shisha ka bon ki ba yo biang ita kamet ke pokok ke baklain ke mangitip hi uni kanya jepang sisin baladon kamet nesa hanta handai la pidi e gitu wa dawai pada uni kanya jepang umla bantan sapriang nai we shai we ko bangi ong baki yo la dagi di tikna dawai ki yo ay kata bangi ong kata ka viral suppression mo bat ki yo ay kata ka
status dan kata ka kerdan ka ong U is equal to U. Kemudian buat la pidan yo kenyang Jepang ru henrei untuk kenyang wal audan hakamet umla ban pensapriang nadai ban karoi nadai ban penyabit kamtam kumamenta bangi I babon ki kelung mo ki bayo ay ngi Jepang nakikme ki badan yo niu kenyang Jepang. Henrei lada ka kemi kadi tikenayo ni dawai kadi tikena ba tikapoi kata ka state bangi ong kata ka U is equal to U kemudian undetectable untransmissible kemudian kamla ban penpriang yo kenyang Jepang sai ko ni bagadang arbet ru. Okay. Tapi lah membatai pada kat nunggut petang gini ki beliau ki bam di dawai bakan nunggut ki bala ia nak seteng. Kata nga ong ya PR pelai persen tang bangi ong kan tapi ong ya kangut kemut kidan hadu hajar aspa kat sangut hadu mentah. Ka jela jongi kawan haka kerdan ka bapra habang ya keren sepang kata ka prevalence rate mo kawan haka kerdan ka bapra nomor baka prevalence rate jang mekhalia kadai 0.40%. Habang ia nujor bat ke national level ke badai tang 0.2%. Ti hanot is pada ni wan ka kadang ka basang. Hakawai pat kaliang ka Dr. Yaubor kalau ang bagi kelong ibadan ni jing pang kidon kumasan spa ngori ai haka ni jella ringkat ke jing pensai baki don sibun ki jing rap na ka benta jongki. Ki kelung kena ke badan hadu mata ti kidon kumasan spa tam. Ti na ka benta ki kena hi ni dan katu bangi ong katu ka free service free service ki bagi test an either way nei bangi yo jing sumar ka baka nang ta ka baar pada ngi dan katu ka advocacy ki bangi ong ka jing side lem nak menta jong ki namar ku bangi la ya linti hi ngi I ba ki dan katu ka ni ki kena ki bela ya kendo ya kita jing mo ha ka bagi dan ki school ku banyi ben ki kintre ban ai admission ki te kumik te ki case ko ngi hapan sim ke jingkit kre ni ha ban penshai beli penbatai kam tam itu ke school ban pasuthu bau ni kenyang Jepang unom sapriang re na lada pia shong ladi pia bamlang lada haskul ru unom ya bit nang ta ka wei pade ka bangi ayu ka dei ba kadon kani ka district child protection unit mo ha kani kadon kani ka dei ka sponsor scheme haka bagi kelung ki badan yo penyang Jepang kila man shime ni ka scheme ka bakin yo 1,000 tangka shibanai nang ta pada ka dan sakawai pada bagi dang ya perkhat kan ni ka children living with HIV support project ya kani ki mut ban implement kini ki Meghalaya state network of positive people nei kani ka project ka propose menta ya ka East Coast Hills kumno bakin la ban yarap lengba kani ka social welfare grant ini iken ban yarap begini kelung kumjor ngi ladan han last month ngidam ka join working groups bat ki wegi department haka bangi la akren ngi la karpar ya ka education department bakan support kan ya kini ki khna ki ba tam ka jing duna mo haka yo bakan khanang ba kinla ban peteng ki jing puli khna bangi la ban pendunai to ka jing drop lande ke jing sang ya puli ki khna namar ba dan na pedeng kini ki khna ki ba bom dam shu ki me ki pa mo ki lese ki black clan na ke jing pang HIV te kumur ki ba pet ki bari ki besumare ki la bande ki me ki pa in te ki shem jing e shibun te kum kini ki ki mon ni haban ai mo nang ya sa prang nang ta pade ni haban ni yarabu na ka pori ki khna ki tu bakin yo ai kini ki adhar ban penyo ki adhar nan ki birth certificate nang ta pada ki bank account kum kita ni persyang na kalian ka office jong ban support kan Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya